ki telecom company kinang shalak man la kasngi bat kinang penkelaya ka recharge plan jongki man kasngi lada kane kan yai beteng ki baduk kin yap baple kumta pelok mental sngi hakane ka video ngani tu ep kanu ka telecom company ka bala penkela ya ka plan jongka bat kanu ka telecom company ka bala claim penkela ya ka plan jongka kumta pe ya kana ka video hadu ka bakut dan pe ya kana ka video hadu ka bakut tapi nam tip kalong ka don kam bhaya phi ban tip kane namar phiru pipndon kam ya ka phone de na ta daw ban shwaban ya ikmat kane ka video sngaw bha ban le like bat share ya kane ka video bat la de phi dangwan sha kane ka channel hakasin ka banum kong sngaw bha ban subscribe ya kane ka channel kumta tongin ya poi shik phang jong kane ka video minta ki telecom company ki lawan ra ya ka update ka bakrau ka balong ka update ka bas new bha ya baro kene ka update kalong nagabanta baro ki company Jio Vodafone Airtel BSNL baro hang ne hakre update la ong ba lada ka plan recharge jong phi kala kut te phinam la ban pediang ya ki call ki ba one claim jing siu ka kamut ka free incoming call manshwa haba ka plan recharge kala kut ki ju ai claim jing siu kamut free incoming hadu shi tayau handrai menta phinam yo claim jing siu kamut phinam yo ka free incoming call tang ko ka company kan IAP claim jing siu free incoming call bat ngan saya thu ya ka kerteng jongka haka bakut jongka video sngau bha pe kana ka video hadu ka bakut khnam pin tip ke kata ka company ka jing sha kalong kumne ka jing thmu jongka company kalong ba lada ka recharge jong phi kala kut pinhabban pendap biang yaka kamut pinhabban recharge biang yaka lada pim recharge biang yaka kikol bawan jong phiru kin sha khang chisni heden maka plan jong phi kala kut kamut ka incoming call jong phi ka jingmut baga company kala le ya kine baro dag banta ka jingmun toy jong ka baro kin habban recharge man la upnai kumta ngani tu ep kanu ka company ka bala le ya kane Ningkong tongin ya crunch pangka BSNL kumta palok baro ngitip pangka BSNL balada ka plan jongka ka kudno ten riu hadu niaw sngi kilong free nagbanta ki incoming call baro kitip yakane omdon ka bat thamai hakane baro kitip yakane bat ka Vodafone ru ka don ya ka ju ka plan lada ka plan ka kut te ki ai incoming call claim jingsiu kamut free incoming call nagbanta riu niaw sngi kumta pitip manu balawan ra ya ka update ka bas new tam ka Airtel kalawan ra hoi kinu baro ki pendon kam ya ka Airtel sim card snga komen haki comment section namar ka Airtel kalawan ra ya ka khubor ka bas new bha nagbanta jong phi ke kata ka update ka bas new sayangan itu ip kumta ka update kalong ba lada ka 1 month plan kamut ka plan ka ba shibnai jong phi ka put Pini yo free incoming call tang jisni hadan kata yan block no yaki incoming call jong phi lada phim recharge pia kana ka update ka bas new bha nagbanta ki ba pindon kam ya sim Airtel ngak ba ban pin ep polok kum ka proof kana pin shenia no te phila ban yo hang ne ka outgoing validity arpun real trick me taw bnai mo outgoing te ka incoming part IC hangna ka incoming validity ar pheu neo kamu tangchis ngikin niyo ka incoming free phioi tangchis ngikin niyo ka incoming free mensuang juyo ndriu hadu neo sngi ka incoming aden baladep kut ka plan recharge te mentapat kile kumno page tangchis ngiki ai kumta pelok kumno ka jing rajo phi halor ka nes ngam ai ka jing rajo phi pa comment kumta tongin ya kren shpangka Jio ka dang don ya ka ju ka plan kumba manshwa kimshim la pakanla ya ka plan jongki kumba le ka Airtel ka Jio ka dang long kumju kumba manshwa lada ka plan recharge jong phi ka ba shibnai ka kutte ki incoming call bat ki SMS jong phi baro kin ai claim jing siu kamut free baro hadu menta ka Jio kampat penkenla ya ka plan recharge jongka hamroi mano betip nang na shikmat ka Jio ru kala aban pekela ya ka plan recharge kumba long ka Airtel hapo ka jingpe jong ka Airtel
Don bala aban ong ya kane namar ka company kala aban le ya kano ka kam da banta ka jing toy jongka te perlok pi pendon kam ya kano ka sim card nga bha comment hapo ka comment section untanga tharai philas nga tu shibun na ka video nga bha share ya ka video ngin sai kan du hakawai pat ka video khuble shibun